Ka jingklat no jong uba his preaching son jela ubade unong yalam sain perthai batebet bah jong jela kala penlong ye kipat ba ka jela khamtam ki khun ke hajar jong gari khasi bat jantia ban sngo benut ye ka jingdu no ya ubakum une uri rong ba nong yalam ki kato kane ki nong yalam bat ki rupat ba bat ki rupok mat na ka them ri bhoi kila pha ye ki khbor sngolam lang ba uri bhoi news sha ka ying ka sem jong uba et cha jela Uba isen hing ubade chairman jong kasur upat ba na Ribhoi district ikong inda ker tariang ibade iwei na gilong kemi ibalami bha ha kine kisngi banirap ye kipat ba kathany ha ki por bawan ka pakhang sinong COVID-19 ngakan hane kum chairman jong kasur upat ba Ribhoi district kan seng ka ba seng dai sar HH ladon mom jingi ha ki saud nai sam nai ki ba dat bat kane ka seng ka ba ai kerten kasur upat ba demi nung printi bat demi iba le bha na ka benta kane ka jingja akan ka pol ka ba susi sepang na ka benta COVID-19 sibun ki kam ki ba usar etcetera ya pendep baru ki andon ki ba sateng na ka benta kane ka benta kumta ni na kasur upat ba Ribhoi i ai ka khubor sulem ya ka ying jing sar etcetera ya kurim chung ikong Susan Simyong rengkat berki langut ki kun ki ba shem me kene kajing susi kajing du no ya la chung kupa kumta increment scam ba ki baro ba ki long ki bit ki ba biang po kajing ba khamtam du pin wa ki don kajing shanya scam ya utrai mong bu muthau te hang ni ko por ma so ong su be pun ong ba kajing du nong hi kamlong ta inga shimet kamlong tang ya kasur upat ba hande kalong ki nak mata ka state bar go we khamtam me kari khasi jin tiar chungi bangi du kam shibun anaka banta chungi ibala shakri shibun haka imlang ka salang bat aka state bar we nam ta ka bahak nya bat naka banta ukup shuliang usem shuliang kumta increment scam ba kaslam khasi kan sanami bujli kumburung etcetera haki wipat kiba bedang don haka ri khasi chungi kumta haka ka por asu de bonong ban kit bok kiriang ba ai ka min sim chungi kan shang ja thain haka ti ka man jong try kan ra ngong bu thau tang tai tin ku blish ta kum ka wai ka nong chong snong jong ka tham Ribhoi ngabu ka jing solam hafi ki bahai ha sem jong ipa hs la ma ka jing du no jong fi ya i ka jing du no jong phi yaki kamdek ta ya phi hre ya ka jalla jong hi borok ka we bat ngabu ha ki jing duai da banta ki bahye ha sem jong i bat kham tam da ka banta jong i ru bein yo ka jing cha thai bam chukut palau trai